Shillong Kmie na ka shnong Mawpun Kshaid, Ri Bhoi District, ka la shim sa kawei pat ka sienjam ban buh noh la ka jong ka jaka ai jingsumar tynrai na ka bynta ban sumar ïa kiba pang ba shitom, kaba dei ka jingsumar tynrai kaba la hiar pateng na ka kmie jong ka kum kata ka nongsumar tynrai. Kane ka longkmie ka la plie ïa la ka jong ka jingsumar tynrai ha ka shnong Mawpun Kshaid ha Ri Bhoi District. Ka dei ka Kong Aidaris Marbaniang kaba shong ba sah ha shnong Mawpun Kshaid ha Ri Bhoi District. Ïa kane ka jaka ai jingsumar kane ka longkmie la wan ban plie da u Rangbah Shnong ka Mawpun Kshaid, u Bah Bandari Ryntathiang, bad la sakhi lang ruh da ka jingdon lang ki nongïalam shnong bad kito ki nongpang kiba la wan ban sumar bad kiba la ïathuh halor ka jingkoit kaba ki la ïoh na ka jingshah sumar ha kane ka longkmie. Kane ka longkmie ka dei kaba la sdang ban ai jingsumar ïa kiba pang ba shitom naduh ka por ba ka dang khynnah, ha kaba mynta ka sumar ïa kiba pang BP, jingpang ïap shiliang, kiba lait doh, lait thied, da kaba pyndonkam da ki dawai kynbat bad da kaba khem ban pynjem ïa ki jingpang jingshitom. Lem ka shnong nga kyrkhu kyrdoh ïa kane dukan ba la plie mynta ka sngi. Namar kan treikam shai shai nangne shakhmat. Ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Thap ti dei. Dei rong shuwa leh. Ha ka jingshem jong nga ïa ine i kong, i long iba don sap sha hi. Namar balei ba nga ong ba iba don sap, nga ha u snem 2013 nga leit sha hospital. Long nga dang dep khuid i khyllung ïoh tu khun jong nga mo ba khadduh. Te hadien nangta, hadien ar taïew nga suh, kata ka jingsuh ka jong nga haduh ba sngew long shuh. Te nga khot ine i kong, nga ong nga ïoh ki don jingbakla ha ka met jong nga mo. Lane ïoh ki kum i tiar ha ka por ba ki puid mo, nga la shu mutdur ruh kumta. Te nga la khot i kong, i ong em, kam dei la kumta. I ong kam dei. Namar ba i ong nga la, i ktah ïa nga, i pynkhem ïa nga mo, i ong kam dei. Hadien ta i phah ïa nga sha hospital. Nga ruh kumta hi wut wut ata kajuh ka sngi nga leit sha hospital. Nga la leit ata ka sha hospital, ki la scanning ïa nga, ki la test, ki la ïa nga, ki ong, oh, u dei appendix. Te ym long shuh, hap leh noh ita ka sngi, te la leh ata ka sngi mo, ki la put, ki la ïa ita ka sngi. Te hadien nangta pat i mei jong nga, i mei jong nga ha u 2013 i la leit sha hospital, la sah bun taïew sha Rubber Hospital. Te kiwei kiwei jingshitom la kham duna. Tang ba ka leit shabar kam sangeh, long im sngewthuh te, im lah ban sngewthuh, long ka shu liat hi beit tu. Te ki long na hospital te ki la pynbiang beit da kitu ki, ïohi kein, da ki jri itu ban rah beit sha ïing ruh. Te la shu pyndeng beit da jri namar im sngewthuh shuh ba leit shabar. Te da la leit test biang hadien, leit check up biang hadien, ki batai ïa nga, ki ong i mei jong phi ngim lah ruh ban sumar hangne. Phi hap leit noh sha NEIGRIHMS. Te ngam banse, nga ong nga to ngan leit noh shuwa sha ïing, ngan ym leit shuwa sha NEIGRIHMS, ngan leit shuwa sha ïing, ngan ïa pyrkhat shuwa, ngan sa leit kawei ka sngi. Te nga hata ka sngi u poi sha ïing, nga phone ïa i kong kein, ïa i kong. Nga ong nga kong, kong, nga ong nga wan pynsumar lem i mei ngi, namar sha Rubber Hospital ki la refer ïa ngi sha NEIGRIHMS. Te i wan i kong kein. I pynsum, i sumar i kong hata ka por. Tang ar sien i la sngewthuh i mei ngi. Tang ar sien sum i la sngewthuh i mei ngi, i la weng noh syndon ïa uto u jri mo ba ki pyndeng na hospital, la weng syndon, i la sngewthuh. Kat haduh mynta ruh i khlem pyndonkam shuh re. Tang ba i mei ngi da la kumto shisien, long ha u snem 2014 ruh i wan shane ban sumar. Te mynta u 2013 ruh. 2024, te mynta 25 ruh i ba. Te da i la wan, la wan i ong ni nga la pyngngad, nga la sngewshait, nga la sngewkhlaiñ. I la ong lang ïa kiwei ruh i ong ni to khie da i shem kano kano ka jingshitom, i la ong lang ïa kiwei. To khie leit seh ha i da i kong mo, i ong nga ruh katto jingshitom nga la khlaiñ, nga la shait mo. Te tang kita na ka liang jong nga mo, kita ki jingïoh na i ne i kong i ba don sap sha hi. Kmen shikatdei kum rangbah shnong mo, ïoh ban plie kane ka dukan. Ine i kong dei ba la don sap shisha, i ba don la ka jong ka sap ban sumar briew. Mar ïa lade ruh nga la sumar ha i, nga ïoh jingkoit mo, namar ba i dei ba tbit ïa haba don kino kino ki jingpang mo, haba kem kjat, naba ki jingdawai Khasi bun jait i sumar ïa ki briew kiba pang ba shitom. Don kiba wan na jngai na jan mo, i don ka sap kaba pher, ki certificate ba bun, ki certificate i la ïoh, te hynrei ym ïoh ka lad ban pynpaw shabar. Te hynrei dei ka jingkynduh mo, haba i pyni ïa nga ine i certificate, nga la sngewdei ba in don la ka jong ka dukan, nga la ai jingmut ïa i ba in plie la ka jong ka dukan, ba in pyni kine ki certificate sha ki paidbah mo, khnang ba ka jingshaniah, ka certificate ka dei ka jingshaniah ïa ki paidbah mo, haba phi la don la ka jong ka syrnod, te ki paidbah haba ki wan sumar hangne, te kin ïohi kein mo, bun ruh kiba la ïoh ka jingkoit na ine i kong, ine i kong dei ba i sumar hangne shnong jong ngi, ju leit sha Nongpoh, ha Ri Bhoi kylleng kylleng, kat sha bakhot ki briew mo, sha Shillong ruh i leit ban sumar, ban kat sha bakhot mano mano ruh i kloi ban leit. Te na ka liang ka jong nga, nga shu kitbok kitrwiang ïa i ba ai ba kane ka dukan ba i plie mynta ka sngi ha kane ka shnong Mawpun Kshaid kaba dei harud surok hi, ba kin ïa wan ban sumar ha ine i kong, ba dei ba ngi ai ka jingshaniah ïa i, bad bun ki briew kiba la ïoh jingkoit. Te tang kita hi na ka liang jong nga, khublei shibun. Nga kyrteng jong nga Aideris Marbaniang, shong nga sah hangne hapoh Mawpun Kshaid. Te nga sumar ruh ïa ki briew naduh ki khyllung haduh kiba la tymmen. Te nga pyndonkam bad kine ki dawai, kine ki don ki dawai na bynta ki kynthei, na bynta ki rangbah, te kito ki shini, ki kti. Nangta ka jingsumar ka long ban ngin hap peit. Nyngkong nga sumar shuwa da ka dawai nga pynkhem, da hadien nangto pat de ba la ayu pat da donkam pat da ka um ruh nga pynsum, te ki ha ka um ba sum ruh ka don saw jait, don san jait ki dawai ba ngan khon lang. Te na katu ka ki briew ki sa ïoh jingïarap. Ïa kane te nga la slem, la slem. La slem te bad na ki na ko US ki ruh ki don kiba wan kumjuh shisien, la arsien shisien. Kiba wan la sumar ïa nga ha Nongpoh. Te sha Shillong, sha ei kine ki Ri Bhoi baroh la sumar. Te kiei kiei ki jait dawai ba phi sumar? Ki jait dawai ba phi ai? Ki dawai naduh ki dawai kiba sop ba pait shyieng. Nangta kine kiba dih, te ki dawai ki kymbat ban shet ha ka um sum, te bad ki dawai ki ban kylla kumto.